usiang si kalau sensitif happy kan ke don. Kata ke jisiang si aduk ke bakordit ke bangkasyo. Nak tahu wahat ke DOHNUD ke jong try ko mengatakan apa? Ke pom. Haduk bako usep kalau jauh ke senam ke balang kalau haba ke kendau. Haduk kata. Ujis terus upai DOHNUD day hauk pa. Nak tahu uduai hauk pa. Om kumbang aman. Hanrei kumbang meman. Habag yaga jingsnya ujongi lepno ika syaga manuk pa. Ka DOHNUD jongi kamju pom yaga basno. Hanrei ka pom yaga babaha. Wala dengi yeshen yaga jingpai DOHNUD. Haga jingku jongi. Pulih nak tinggal jong try ngan sedang ban pulih nak kitab sam baca spasa punya nak kitab sam baca spasa punya nak dekat kaba lai kak tinggal jong try ke angkum ni usna ia ke bala pait DOHNUD bat uspain ia ke jingmong jongki usna ia ke bala pait DOHNUD bat uspain ia ke jingmong jongki ngan puli biang nagan dikaju hi ke kitab sam ke bas Bible sau ngan puli haga dekat ke bakat pra ke ting ke jong utrai ke angkum ne utrai ulong hajan ye ke bapai DOHNUD bal upen im ya kat ki basiosi ke mensem utrai ulong hajan ye kita ke pai ki bapai DOHNUD bal upen im ya kat ki basiosi ke mensem ngabuk kerteng ia ka Khubor ka bangan kren hap neng jong pi kan kapor ka JINGPAIT DOHNUD ka bahau blei ka JINGPAIT DOHNUD ka bahau blei ka JINGPAIT DOHNUD ka dei ka shibenta na ka jingim ka bangi hap banishem ngangai pisio to ka JINGPAIT DOHNUD ka dei shibenta jong ka jingim ka ba uneka ngi hap banishem mla ban jai lai kampher la de ngi dei ka bagi Kristan kampher la de ujiu kampher la de muslim kampher la de hindu kampher la de haganu kanu benta hanrei ka JINGPAIT DOHNUD ka de shibenta jong ka jingim ka bangi ha ban mat nanong ipikan ni por kampero la de ngi le ye ka babha la ni ngi le ye ka basniu ngi hapi ubale ye ka babaru u kendu hi ye ka JINGPAIT DOHNUD boleh ia basniu lai te ui kunduk ba ia JINGPAIT DOHNUD hanrei ka ngasio tanat ba ka JINGPAIT DOHNUD ka ba hau blei kan dei ka jingrap ka ba krau ia jimjong ajang pe pingi don kampalat ban yo ikini ka jingkai namar hamalla ka JINGPAIT DOHNUD usoitan usai shim kebu nakabenta ban rung hagan ka DOHNUD ka jong ajang pe hamal laga JINGPAIT DOHNUD soitan usai shim kebu daung idon kam haduk kata-kata ban yo jingkai ka don ke jingma ye ke JINGPAIT DOHNUD la dangim yo ye ke jingkia dan dengar tip bautrai hak pedeng jong ke JINGPAIT DOHNUD la dang ke ngipait DOHNUD hau blei kan don baik ke jingkia ye ke jim ke jong ke jong pi lebih biwanjur ban nga ong amen kumbangi tim ka DOHNUD ka dei ka jaka jong ka jaka shong jong ka jingsnio ka jingmut ka DOHNUD ka dei ka jaka shong jong ka jingsnio ka jingmut hagaktin Greek ki ong ka kardia KARDIA di ong kasi kardia ki ong kardia kamut ka jaka shong jong ka jingim hagaktin Greek ni ka pankin mau ngi na kitab proverb kalong ka basau ka dekat ka ba arpula ya ka ba ka babel ka ong turi khop yela ka DOHNUD namar nam naki naka kimi ka jing naka kimi ka gami ka jingim turi khop yela ka DOHNUD namar naka kiwan ki jingmi ka jingim naka kiwan ka jingmi ka jingim nagadau hagaktin Greek mo ka gardia ka jaka shong jong ka jing pinses yang to pada hagaktin Hebrew ia gane ka JINGPAIT DOHNUD ia gane ka DOHNUD ki ong ka live LEV
LEV. Kani ka mut ka jika shong jong ka jingmut berkan. Ka jaka shong jong ka jingmut berkan lani ka jaka shong jong ka jingkwa jong ka jingim jingim ka jingkwa jong ka jingim lani ka jaka shong jong ka ta ka jinglong ka jingman ka jong ka jong pe. Ta ngisiu tho ba haga Bible ngi kepen kan mau ngi naga Bible haga bo Jesus Christ u yalam ha jong ulom haga ba ki bubun ki men simba kodor ki wan ban sha skor but Ukraine ni gani gtin haga gospel ka jong Matius ka long basan ka dukhat ka ba pra wong suk ki ba khoi ka donon suk ki ba khoi ka donon na ba kin yo I ya U Blei na ba kin yo I ya U Blei but siong tanan lada pulih bah syapangani ke jingkhoi ke download clean heart pure heart ladam pulih bah haga ketin Hebrew ki ong ye ka live tahor LEVTAHOR live tahor mut live gemut ke download tahor mut pure lene ke jingkhoi ma ke jingkhoi ta okay ngangai pilih yo ye ke jimun. Okay, ban yo ye ka pure heart lani ka download ka bakhoi ka long ka badon kam. Namar ka download ka bakhoi ka dei ka download ka bakia. Ngalong bion sin ka download ka bakhoi ka dei ka download ka bakia. But kanihi kan pelong yingi bangin teng shine na ka benta ka buram ngijong trai. Kanihi kan pelong yingi bangin teng shine na ka benta ka buram ngijong trai. Lada khoi ka download lada ngiyo ye ka ta ka pure heart. Lani ka download ka bakoi ngan ong yepi kasya bengilai do ngin tengshine na ka benta ka buram ka jong blai pi ka don kamba ban yo ikan ka pure heart haga jimi jongi teng habawan ka JINGPAIT download la ngim yo ka jingkia ngi miss no i ka pure heart haga jim ten lau don kam palat na ka benta ban yo i ka jingkai na ka ting ka jong U Trai amen pi ngangai pi siong tho haba shimudu haba ong pure heart ngi haba ong heart tabun sin ngi ka wandur bai mo ka tu dur do not kum ke dei haga por Valentine's Day tan lai ta saulut ki do not hagi Facebook hagi WhatsApp bat kum ta ter mo ngai pision tho mo ta ngakwa ban pi ketu ka bagalong symbol ke bangi peni bangi ka de ke jing mo ta sio tho I haba yo I ka pure heart ta mun ngi wat yo nong shun ru ngi to snga piti tip ha ki perlok jongi ha ki pa ki weipat ki pa bangai ki badan ha ka balang katolik pi she yo I ba yo U heart jong U Jesus Christ pi she pe ba la pe ya ka dur ka tang shine na sharot ka bangut ka wan ka reflection jong ka light ma tanga ko ban ong ye phe ka ne ka por kili ka de symbol jong ka jing e ka jong U Blei ka ban do ka donut na ka banta jong ba jong pi amen hallelujah ban ngiro ngidei ban yo I ka ne ka reflection haga jim go jongi na ka banta ban I ye ki wai ka ne ka donut jongi ka long sensitive ba do ka ta ka long sensitive ya ka jingsnyo na mar ka de ka jaka shong jong ka jingsnyo ki emotion ta ka long sensitive ba habang sensitive ba ka bamut ka kloy ba na ka banta ban respond tak na ka snyat ko kam ka electric pi tak pendai pichiwan long sensitive ba mo na daw kani ka dono jongi ka long sensitive ya ka jingsnyo jongi ya ka ni ka jingsnyo ka jongi la da pi yo JINGKYRKHU ong amen tanaga daw nga kwa ban ngiat siya ba kamjilu pisyo to ba ka hat ka duty lani ka kamram jong U do ka doonut kamram ka jong doonut ka day ban pom yagi snam siya gi banta gi ba per jong gi kotmet jong briu la da feel ka doonut ngan oi pi U briu la ban yam okay la feel ka doonut briu la ban yam na daw shibun gi ba feel gi yo heart attack
namarba kani ka jingsnyo ka la long pa siya ka bapalat mlasyo ya ka bani ta ka kta ba ka namarba ka dono ka long sensitive but ting ka attack but ka paino na ka daw ka pensange no na ka bantaban pom sige de kan met ki ba per but ka walam ka jingyap yo bro tanga kwa bano hipi ka mo namarba ka dono ka kamram ka jong ka dai ban pom ya ka snam shabaro ki kan met ki jongi ngi pen mau ngi nagakting ke jong blai hagi kitab Leviticus kalong bakat nyau ka bakat we ka jingim ka shong hagasnam ka jingim ka shong hagasnam ong ban nga ong ka jingim ka shong hagasnam nagata daw ngisyo tho lepen wandur ya ka jingim ka jongi day hagani ka dono haga jingsnyo ka jingsnyo Sengapa? Namar ka dono ka dai ka jaka shong jong ka jingsnyo ki emotion. Ta lepen wanduri ka ni ka jim ka jongi ka jingim ka shong hagasnam. Ka moment ka dono jongi ka long sensitive ba ya ka jingsnyo. Ta haga jingsnyo jongi ngi haban pikir ba. Okay. Namar ka jingsnyo jongi namar nang ne nagali ka jingsnyo jongi ka bangisnyo ka ni ka dono ka pom. But she sin baka pom namar ka pom ba ka snam ka de ka jingim ka shong ha ka snam naga daw la punwan dori ka jingim ka jongi naga ni ka jingsnyo jongi be naga ni ka jingsnyo jongi kay ka bangisnyo ka pom ba ka ni ka hat but ka penle ye ki ni ki kidkot met ki jongi don kam palat ya ka jinghikai ka bashisha ka ta ka jingkai ka bangiyo ba ka jingsnyo jongi kanam shong haubriu Hanrai kan shong Khublei badak ketinjong. Nga dua ya kemat jong blai U Trai yarap yang aba habanga hikai bat ki perlok ki bedon bentamban hikai ke keting jong Trai lekum no ro ngin yo ya kata Khubor ya ka ba haba gibriu ki wan namar ke don ke emotion haki ke don ke jingsnyo hanrai kata ki emotion kanam shong haki Khubriu hanrai kan shong bait Khublei ban haka ketin Kani ka heart jongi kalong sensitive ya ka jingsnyo. Lada kani ka jingsnyo jongi ka shong ha ka Khublei but ha ka ketin ka jong Khublei marsin pendai ha ka dohnud kani ka dohnud ka pom but ka pelong yi balik ka mon ka jong Khublei. Lada kani ka jingsnyo jongi ka shong Khubriu ka ka balik ngile ngam kam don JINGKYRKHU. Kandai tang ka jingle melek briu. Kabami nage emotion kaba shong Khubriu lene halade leda kalong hakata ko rukom ngishu le jingseng long le na ngish hakaba kut kamdon ero kamte ya kaban kot le si ka jinglong senran tan no mpohi da le ngam kwa ipi ba pen shong ka jingsnyo jong pi haga hanga kumunong yelam lene kumunong yelap lene kumunong hikai nagabanta jong pi David Khublei but David hagaktin ke jong U Trai kata kan long ke JINGKYRKHU ke jingmantoy ye ke jingwan Bible study ke jong pi malagapor teng idon kam yikum kini ke jingkai namar ban ngiat sa ka bakam jeliu ko long ka don kam okay to nga pikan mau ya katu ke jingjia haga keper get semene. Ke jingjia haga keper get semene haga gospel ke jong ulokas naga lenong ka ba kat arpu ar gospel ke jong ulokas haga lenong ka ba arpu ar ke ting ke jong blai ke ongkum ne Hagal nong ka arpu ar ka dekat ka ba saupu ar. Tangan pulien na ka dekat ka ba lapi kandai. Ti ulami no ba ulai kumba julai shaulom alim tigi senran jong uro kile bot yu. Habala poi haga ta jaga ulong haki to ye duai ba pin amhab haga jingpen shoy. Anda kum tati ulukan riak no naki kat sisen pada mau. Dia haba ula dem ilaka si ula duai ngabai kani ketin haga dekat ka sabu a udong kukpa lada memon tu pen paino ye kani ka kuri nanga hanrei om ye ka bangamon hanrei om ye ka monjonga hanrei ye ka monjong me onle
hang ta ulami pau hau u angel na beneng uda pensyait u te ba udan haga jing pisa mensem bajor ula duai kamshir hem shibune tiga sep jong kalalong kum ke jing jau ke snam kabalang kidaham haga kendel kas ep jong kalong kum ke jing jau ke snam balang kabalahap haga kendel pinga nga ongi pi ba kanika jings kanika ka donut jongi kapam ya kanika snam shigabantagit khatmet jong ke per jong bro snaba pi hakanika por pi aba pi pulei kanika babel pi lam ba ujis kus hakanika por don happening jong ke JINGPAIT donut bar ke JINGPAIT donut ke dei mdei haka partai andrei dei hoblei ukpa don happening jong ke JINGPAIT donut nakadau ke JINGPAIT donut ke panmi ke jing pisa ke mensem ke jing lang aga pisem ke jing siu si pisien ba siu si ke kata ba je ke donut nakadau pi hakan ke por ke ba ke don ke JINGPAIT donut ke jong U Trai nakadau ke kanika donut ka pam hado ba ula perkat kata ke jing perkat ke ba tip syuk ban batai namar ba uhap ban kit ye pop jong ke pertai baro ye pop jong ki bahayang asam jong ki men ki para jong ki khon ki kti lene ki ban sab mi ro so next generation ro ulatip lapa nakadau uhapan kit lut baro kam dai ka besuk uklem le ro andrai uhap te ban kit ye gini ke baro uhapan perkat ye kata ke jing syak ka ba shirkai ka bom don thlei cho balaban batai ha ka jing le ben jong kini ki shipai rom ke tu ki por nganoi pi ka jing ka ba shirkai hado kata uhapan sya msiau la ban mudur ye kata ke jing syak ka bokin le ben u asya ban ki briu ki ba mensi ki briu ki ba sniu ki ba haban sya sa na pna uhapan ulayo ilapa nakata daw haba perkat ro na banta jong ki senran ke jong usiong tho ban pleng jong ki kindon ya ke bakin ki ban kier no kindon na pleng jong ki u kila ya ban malaga por ulhikai ya ki kindon hasanda jong haki por baro hanrai na pleng jong kita ki senran ki ba palat na do ko don na mau blei jong de blei ke donut jongu kam dei ke donut ke ba asam ke donut ke ba dap ke jinge la shoban batai ke ne ke jing donut ke ba ke jong U Blei wa ba de shisha hadu kata perkat ye kita ke be ki jongu ba don le pedeng jong ki bandiu ki balenyu uperkan na pleng jong ki babon ki breu ki balayo ye ga JINGKYRKHU ki balayo ye ga JINGKYRKHU hamalaga por na maru ya kaleng uda le babha na ka banta kita ka ban shitom do soitan uda pan kia kumno ba blei le pan sle yo Jesus Christ uda ya kaleng uda le babha uda pan kia ye ki breu yo ye kani ule ye ga babha hanrai pan ban ye ga ta ka babha ba ule na kabanta joki hagway ki sngi kini ki jok ki berikin ong sana pna yo udona pleng jong ka JINGPAIT donut ka bashirkai hado kata lepin pulin na ganika gospel ka jong Matias nagalunong ba arpendriu Gospel Matias kalong arpen riu nagada khot ka ba lapin riu ter ko angum ne anda kum tau JISU lawan bat ulawan bat kisha kata ka jaka bagi khot ga semeni bat lo ong senran to isyong hang ne kat bangadang lek hang tai ban duai kadai go juk ko banga bala pule na tu gospel ke jong lokas arpuar but haga dekat ke banyo ong babel ul shim lem pat u ya u Petros bali ke arngut ki kon sebedi ul sedang ban sio si bat ban sio kordit pat yang to ong babel ul sedang ban sio si
bat ulus nyo kordit nang no ka wan gani ka jingsio si kat do JISU ubom don pom hanrei kadang wan ka jingsio si bat ka jingkor sio kordit ong ka babel sio longo ne ong shai ka babel ul sio si nga ong ipi ka DOHNUD kalong sensitive ya kata ka jingsio usio si kalong sensitive happy ka ni ka DOHNUD kata ka jingsio si adok ka ba kordit ka ba mkasyo nagtaw uhat ka DOHNUD ka jong try ko magata ka po ka pom hadok ba ko umsep kalajaw kum kasnam ka balang kalahaba ka kandaw hadok kata hagar kot ka balay pupra habagum taw lo ong haki kamansim jong akal sinyo pisa kalasyo pisa sak banyam isyong hang ni tu ya apro lem bat nga isyong hang ni tu ya apro lem bat nga ko ban ipi hapdeng jong ka JINGPAIT DOHNUD ngimla marwe ngidon kam yo blei bat ngidon kam ki bru jong trai ki bandon nasnda jongi ki ban ai mensi haleluya amen lelepi kenduk ke JINGPAIT DOHNUD ha ke jing ke jong pi la ka ba armut ban ye ka wai bru ha ke JINGPAIT DOHNUD ka ba ngai shem ha ke jingim ka ba hajene jong ha ke di dialog ngamla marwe hanrei ngadon kam manur ban don ka ban ai mensi haleluya bat kai ka banga kwa ban pen ipi nagani ka babel ka mensim jong kal siu pisa sabanyam kal siu pisa sabanyam hanrei hapreng jong kini ki aka baro ong ka babel u JISU uladwai ya ka jingduai ka ba kam don kam hapleng jong ka JINGPAIT DOHNUD bat kan long ka jinghikai ka ba kraw yangi nagabenta bangin yo ka jingkya bangin omle kelumar baka jingsio jongi kan ya dai be tik katkum ka jingkwah ka jong Blei pihak kapor jong ka JINGPAIT DOHNUD nanoi pi usoitan u shimkebu banwan ban penshoy shibun ki eke baro hanrai le de pi pentrai kami ke eke bo JISU hikai kan long ka jing da ba baga jing siau jongi ki emotion ka jongi kanam bakala lenti amen nagdanaw ka babel ka ong igini kentin habo ulalait shwa kendiat uladem pelup ba uladua dong ko pa jonga le dolat tu ai bagani ka khuri kan yo lai nanga penban om kumbangaman hanrei tang kumba memon haleluya kadang kata ka jingsio ka jingsio si ka ba shirkai hakum kata ka por uduai hapleng jong ka JINGPAIT DOHNUD nga hikai ka jinghikai ka bong ka JINGPAIT DOHNUD ka ba Khublei ndai ha ka partem de no kan rei ka ba Khublei ne rang yoi ba ujis plus upai DOHNUD dei haukpa ne rang uduai haukpa om kumbangaman hanrei kumba meman habaya ka jingsniaw lepeno habaya ka emotion jongi lepeno shagamon ka jong U Blei ka DOHNUD jongi kamju trei ka basniu kamju pommi ka basniu sejisen habag ya ka jingsniaw jongi lepeno ika shagamon ukpa ka DOHNUD jongi kamju pommi ka basniu hanrei
kapom ye kababaha wat la dengi yeshem ye ke jingpai dono haga jim ke jongi usiao si namar lagi senranjo usiao si namar lagi briu ki bakloi ban paidin ki bomlong ki ba Iaineh usiao si naga banta kita ki ba pediang yu Jerusalem haga baurung ci Jerusalem ki barwai ye ke jirwai hosana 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 bat utip bagiju ki briu ki ban kang sana pna sana pna sana pna usiao si naga banta kita ki bating banjing haga jingshisha tip ro ega jingsha hanai kimnot banjing haga jingshisha usiao si baga jingsha kalawan haga badom hanai kata ka badom kam pediang ya kata ka jingshai amen nada usiao si sho namar ba usiao si namar ba la jor palat namar ba la jor palat kani ka jings ko wan kata ka jingsiao niam kabala rung hagi babon ki mensim ki bakodor ki balayo i ya ka jingshisha hanre ki le persha penban ya ka usiao si ya kata Nalau ka jingsio sik barok kita ki hap uhapan kit halade ba ki briu kin yo ya ka jingmap haduk kata ka pi ka jingba ka jong U Blei jong a jong pi jor palat ka JINGPAIT DOHNUD anong i pi ka ni por omdon ka jingsio sik ka ba palat ban ni ka jingsio sik ka bangimla light show ban keren sejisin omdon ka jingsio si ka ba palat ban ya ka jingsio si ya ka bangim la sho ban like kren ju emi por ma ju man pem te dus tang ri msiao kwa de pi klam te tip de msiao kwa de pi de chong bi chikan dong tang palat ni dau pai donut palat msiao kwa de pi klam o batai lem msiao kwa de pi JISU kus hadu kita ki por pi ke Bible kong usngap jar balai usngap jar namar bala pai ka donut siu kwashu kran ro mlong namar ukwa ye ban pendem ye ke jingkon ke jong kupa ban le ka mon amen hallelujah na dong ong ye pi ke ne por U Trai ula ya ye ka tagalenti bat utip ro na ka banta jong a jong pi Uwan kenang sekali ke partai arjas nem menjua ban mat ye ke JINGPAIT DOHNUD nadau ye ke JINGPAIT DOHNUD jongi don jingkermen lada ke JINGPAIT DOHNUD ke jongi kadai hau blai haleluya hapadeng jong ke JINGPAIT DOHNUD nai pet se ke partai nai le ban mere ban pan jingmut ne ke briu jong ke partai hanrei hapadeng jong ke JINGPAIT DOHNUD pidon kam yo blai don jingkermen ya ke JINGPAIT DOHNUD ka ba KHRIST hau blai amen na dau ngamtip kat nungut ne preng jong le shem pili kendo ya ke JINGPAIT DOHNUD hari ngasio tho ba wei pa wei ne preng jong ngi shait mat ya kata amen nginam la ban yai lai ya ke jingmong jong ke DOHNUD ya ke JINGPAIT DOHNUD ha ke jing ngim la tengim la hi barok ngi haban experience ngi haban yai lenti ya ka han good news naga bantai jongi kalong ke kitab sam ke bajispa sapunya ya ke bangala depulin do besdang ke dekat ke balai ke baong usna ya ke pai donut ban ubel im uspen ya ki jingmong jongki ai ke jing tap ti ke ba jam show play hallelujah amen. Good news na kabantai jing jong ajong pi kalong usna ye ke ba pai donut la pia pray na la jar tau le anrei U Blei idang yu chna la de pi ong pi miu chna de bo bru mi de chna le mi de o bia mi de u yo jing kia ye te jing mong anrei hakmat jong Blei tam don ka bamla da ke bru long ka bamla Hari dau Blei barok long ka bala kai ke jing siao si ke ba pi kendo kai ke jing thang kai ke jing pisam sim ka ba pi shem ha ka jing ke jong pi kai ai ke JINGPAIT DOHNUD ka ba ta ya pi na ko ba ni pi U Blei jongi de Blei ju nin menta ba siduk ki bom jikut udang yaisna ladang ke JINGPAIT DOHNUD ke jongi ke dai hau Blei
Kadai ka jingkular Kaba Bible ko usnai ka ba pai donut ba uspanya ka jimon joki kadai tangi kita ki ba pai donut ki ba Khublei mdei ka pertai. Bat hai kata yo pikam kan til kul mari ka tin jong tra. Uspanya ngi usna upen kia yang kadai ladangi don hajen jong ladangi mereshu hagi por barau amang hang yero U Trai. Nadalau haba open kia janai ya ka jim jongi. Nadalau hang ni pisiang to ka JINGPAIT DOHNUD ka ba klem U Blei kalong ka ba do nong sudah halai ka JINGPAIT DOHNUD ka ba bat U Blei ka dai ka JINGKYRKHU ka ba krau ka jinghikai ka ba krau ya ka bangin nangrang ba naga wai ka por ban aga JINGSHAKRI ka ba hatam naga banta ka burom ka jong Blei. Ai ngo ika wai ka briu kaba kerteng kahana kani kadai ke briu kaba ka jing kau kai kendo i ke JINGPAIT DOHNUD but ke JINGPAIT DOHNUD ke jongka kadai Khublei ba ke JINGPAIT DOHNUD ke jongka kadai namar ke jingtrang ye ke jingtrang ban yo JINGKYRKHU namar kalong ka balengki ma kalong ka balengki pitip UL kanau de lok jongka ka pinenas kedai ka wenegi tengah ke jong une elkana bat ka hana nadau kanika pinenas ka doni ki kun handa ka hana kam don kun kalong ka balengki utralu pelengki ka bat malaga por kanika ka tu ka badon kun ka penbitar kanang teban penbitar hadu banda pait not banda siosi Pi kisah don kum kita ki beruro ki banang bahaban penpai not mo pi shakri bahayo try hanrai teng ki wegi yo JINGKYRKHU pi long langki bahawi yo JINGKYRKHU start sanggi pencerai but teng penda pi le man pininas pi atau apa i Hagani ka kitab kan Ningkong Samuel nagalanong ka ba kalanong ka ba ningkong kadekot ka ba sauter le pinpuli kani kiting jong trai kani ka pininas kanang bahaban penbitar teng ka jingsnyo jong piro kalong pininas amen. Okay, toh. Teng ilong pininas pedal di haladiro. Okay, kejingsnya jangi. Now, pakai ke baca, pi lagi jingsnya kam lagi mencong nong rimika haga Khublei bat haga tinjong try don jingma. Pakai ke ni ke babel kong haga dekat ke ba, san. Ti kanong yele persya. Jongka kalapan ki bitar kiat ya ka kenang ban kusrai ya ka na bau trai ulapan lagi ka hanrai ke baja le pin puli ba kaget kol ba pra u el kanau lu yo i el ka tengah ke jong ka hana ban uang balai payam balai pambam jingbam balai pakusrai le ka donut ngangam long kamba ya pa ban yi sipengut ki konsentrang ile kuslai ba ile siosi ba ile yamba ile pai donut ba pi ke hana kai kendo i ke JINGPAIT DOHNUD tang ba sio tenat kelong kani ka hana kamare segaying ka bagan tang ka jong trai amen ban wan rai kani ke JINGPAIT DOHNUD Khublei but kedua daga jingyam kedua na do donut kapan ki la ka sentur ke jongka but ke babel ke ong ka khot ka bakhalai ti ka hanna ka la kren hala ka donut han rai tangkir myang sentur jongka ki ten myo tin de myo kantin syo ban duai supen ki la ka sentur han rai na shapo ka don ka ta ka JINGPAIT DOHNUD ka bangi trang dik iya ka ba Blei U jubab Pika hana ka terang, gahana ka pai donut namar baka terang banyo JINGKYRKHU, but iya kata ka JINGKYRKHU ka bakan yo kan ai na ka benta ka burom ka jong Blei.
Katade ke JINGPAIT DOHNUD jong kahana. Pi ujis Kristus pai DOHNUD namanta ke JINGPAIT im ye ke pertai. Kahana ke pai DOHNUD nakabanta ke jingtrang ban yo piang JINGKYRKHU kenang ban long JINGKYRKHU. Ban aba kedua. Namara ke JINGPAIT DOHNUD Khublei don JINGKYRKHU. Haduk bau ili Lyngdoh U Trai ba ke buai. Nolor ba pendom penbitar kapinena so ili ro kaunong elam deklam kulmaru tente imsiao tholut iya gibu parawa chikri woro ala da ong da manong elam le tente jai man brudu yu bakla tangampe yu bakla ginong elam. Please yu bingagam ni mano hada em ko por ko wa Mpoy berkat gaman tok baklah kejak kamu baklau ili udu mu ai pam doi je pi to ong ai gam te yut pi pu in the one day pi membiang lu di ro ha ba me bambiang lu di ro kan ni skrio bla membiang lu di ngimlong perfect ngi dunah ne yang tai wala dengi persyang bana ai kat bala handai dang ki briwite Pilawan lek teo. Tu eliro adin balo tip ko em ngaklam di ya ka duwan. Handai ke syakri ke jong me ka ongum ni kana kala kerana ka ongum ni tiga na kalau itu bakal ongkat kal bakasan. Ku kan ran handai nga ka briu ka bejinjar ka mensim ya ka wain ledi ka kiat ngam sim ledi handai ngala teno ya la ka mensim how try ong ban ngong amen. Hallelujah. U Blei U Blei U dan hajan ye kita ke bapak DOHNUD. Bat upen im ya ke mensim barok ke basiosi. Nadau ke te ye ke mensim ke basiosi jongka how try. Ke JINGPAIT DOHNUD jongka. Nadau ke te how try. Bat U Blei jubab ya ke U ayo Samuel. Belum profet u crowd. Amen. Nadang aku ban ong yipi kan ke por. Ke JINGPAIT DOHNUD jong pi ke ba Khublei on pen kai ke ba kraw. Amen. On pen kai ke ba kraw. Ha ke JINGSHAKRI ke jong pi kam don ke ba donong. Nau ki kon ke jong Blei. Iaineh ha ke jingduai. Iaineh ka timing ke de ke jong U Blei. Wala de wan ke JINGPAIT DOHNUD om lele. Andai wan ke jingkren nang ni nang toro om lele. Iaineh akan jinghisha Iaineh bat U Blei bat ke DOHNUD jong pi wat le ai ka shino roro handai ai bet how try un snamo un pen bamo un kurkumo hallelujah lempat pai ke DOHNUD ana myo ke JINGKYRKHU ba krau hallelujah ke jingkali jong agan ke por kat nungut na pleng jong ngingi pai DOHNUD na mar jong ko jingtrang. Kat nungut na pleng jong ngingi pai DOHNUD na mar jong ko jingtrang. Shong happy ban jubab ya kata. Shong happy ban jubab. U Devian. U pai DOHNUD na mar ba u lelepap. Haba u lepap u klim wan ke jingja ke jingyap hage yeng sem jo ar Samuel kan ar long dekat bekan ar ter pitip begitu ban unathan lu wan kemu syakri jong trai lu wan ban ai ketin jong jimam yeme to en penim han rai iktai ko ni ban kha U Blei penyap nagdao pi ke jing ta haduk kata-kata upai DOHNUD klem bam sha jingit Devian sha jingit duai hakma jong trai u klem bam sho u shudem kho siu barok ki sipai ke lalang a ki rang ba jong u ke lalang a namar bagilio I ba kunrat ki klem tre shu ban bam bandi ulu shong ban duai hanrei anda haba u David u latim ba u kon jong u layam anga baba ula ying ula sumlusle ula bam bat ula yat sekaying ula let sekaying ke jong U Trai hallelujah kay ka bang akwa ban ung yepi ka ni kapor kadon ka jingi shem bang ipait DOHNUD
Namar ngilong ki bru ki bambiang. Ngi baklahang ne hang to. But nakadaw jong ka jing bakla ka jongi ka wan lam mi ka jing yam. Ka wan lam mi ka jing do nong. Ipi yala di pi siang to. Nai da pej shabu shibun rei tang na bentai yala di. Ki egi jing ai ki bau blei kurku na ka bentai jong pi. Pilong kum no house nem arajar arbasau. Haga pilong kum no hau benai January, February, March. But menta pilong kum no pi siang to. Ngan ong ipi kano por. Lada don kano ka ba pop ka ba pile haga jim jong pi siang to. Ba lemba jong kata ka wanra ka jing do nong haga jing ka jong pi ka jing yam ba haga jing long man sem ngan ong ipi nai shong ba shikendong ban chu siao si sa namar pim la ban le ru em. It's time for you and me u yin ja yi naga JINGPAIT DOHNUD. Okay, hello ying am to chong kendong tem ngam not dio lai hak ma try lai ka ma la de bin. Amen. Hello la ka ma la de bin. Tapi ulai sih yang try, ulah sum selek ulai sih yang try. Namar ke JINGPAIT DOHNUD how try kalau kau berdon kam. Hallelujah. Kaya ka bang kwah ban oi pigin por. Hallelujah pin pulin kitab sam ka basan pawai ka dekot ka bashipeu. Haduk bau David wong to pelong ke DOHNUD ke batmai hapo jonga U Blei. To pelong ke DOHNUD ke batmai hapo jonga U Blei uduai ke ni ke jing duai. Ba ong to pentemai ke mensem ke ba hapo jonga. Usiong to namar ke DOHNUD jongu kalapai. Udon kami ke DOHNUD ke batmai. Ban imbiang ke jing im ke batmai ban syakri biang U Trai. Hallelujah. Ban nga ayo U Blei ba ngayoi naganika ngayoi naganika Bible ba udebin ula pelut bon gisngi nagabenta banduai lo konjo hanrei klemyo ke jubam don hapdeng jong ke JINGPAIT DOHNUD ban ngakwa ban keli pi ki kon ki jong trai sakano sngi sakano benai ngindang pelut por ya ka por jong i hakata ke JINGPAIT DOHNUD ban syong haga jing si namar git syaitan ki beri bakum kita ki umye de khai kat wala jaga jing yap hayung jaga jing si hayung nagabenta ulok lan menta gi kon lan menta mjulam la jing sen de gi pa pas nem mi de chiki mlang salang mi de sakat nu se no pulut pori sakat nu sni sakat nu benai lam de yengi on de na menta gi bapait gi ni video kani ga Khubor ga de na menta jopi kala de ga por ban ying dan pi kwah ke jimpan kia nagadao jong ke JINGPAIT DOHNUD ke jimpan kia ke de U Trai. Let se ke ying ke jong Trai. Pais ki kmat U Blei. Pulei ke ting ke jong Trai. Pandem ke jing duai. Pinyo ye ke jimpan kia. U Blei map ye ke JINGPAIT kala ke jongi. Namaru siu tho bala tha ngi tang naga kendau. Amba ngong ye ro Trai. Ha shwa bangan penkut ha ke ni ke por. Ke penken mau yengi. Ba ya ke jing im ke jong u Judas u kendo i ke JINGPAIT DOHNUD hanrei u bapeli u KLEMPAIT DOHNUD U Blei ke JINGPAIT DOHNUD ke jong ke dei haladi la ka ba arngut ban ye ke wei bru tang ban wat ye ba Petrus ru umtre hapdeng jong ke JINGPAIT DOHNUD ula bakala hanrei marway kay ka ba JIU kabakut ka day upasi yala day nana pi don shibon ki man simba ko do tang naga daw jong ko JINGPAIT DOHNUD ki la yalam bakla ye ka jing snyaw jong ki bat ka ni ka jing snyaw ka long sensitive ye ka ni ka DOHNUD bat ka DOHNUD ka pom ban le ka basniu check bahagi kon samla ka ni ka por ka ni ka Khubor kan day naga benta jong ilang baro U Trai ulong hajan ye kita ke JINGPAIT DOHNUD bat upen im ye ke basyo si kamansim. Hallelujah. Amba ngong amen. Ngan penkut ngong ni. Bat aswa bangan penkut. Ken ma ba. Yo pi ong ba U Trai ulong hajan ke JINGPAIT DOHNUD bat upen im ye kat ke basyo si kamansim tapi ong lele lada yai lanti ke jing siang siro
Ladang siosi nagabanta ulok, nagabanta uperlok jonga, boyfriend jonga, girlfriend jonga, U Trai ulong hajan kita ke bapai donon, tawan baju. No. Kat ni ngahikai. U JISU siosi namar ban penim ya ka partai. Kahana ka pai donon namar ka jingthang jongka. Ban yo JINGKYRKHU ban long JINGKYRKHU. U David u pai donon namar bau lele pam. Ban kwah ya ka donon ka batamai. Ka ai ka JINGPAIT donon jongi. Hakma jong blai. Kabakum no kur kom pai donon jongi namar ka don hagi kom ki baper. Pun singi pai donon yiki ai ki JINGBRAI jong ni ka persai. Ki kon ki pai donon namar bagi myo mobile. Bagam yo yika ai ka baki kwah ki pai donon. Teng yu kian tam dale yu ka jingsnyau ka long ka donon ka long sensitive ya ka jingsnyau ka kta ha ka jingsnyau. Pi ka jingsnyau le pen syong rim ha ka ta ka jimbum yo mobile. Na daw ka atak bat ka pom ki ki khotmet ka penle ka basnyu. Ki kon ki jong tra ka ni ka por. Piyam pisau pi kenduk ke jingduk pekenduk iki ai ngoi U Blei iki ni ki jingi sem ki JINGPAIT download ki jong henrai tengin jit hakan ke jenmet chwa bangan pangkol ka bakumno ke JINGPAIT download ki jong ni namar ngimla ban yai lai ye ke JINGPAIT download henrai lada ke JINGPAIT download ki jong ni bangi isnai na ke banta ke JINGPAIT imi ki men sem ba kodor katakan long ka de ba shem sim ba ai khamat jong trai kata dai ga download lepas la ka wi kendo ki JINGPAIT download rai try oh haba pen kia udah pen kia bah haleluya bal ladengi lei ladengi pai download na ka banta ban yo ya ka JINGKYRKHU ban trang ya ka JINGKYRKHU ban long JINGKYRKHU U Blei shem sim ba haleluya nam te hadu ka no pi duai pai download kumta ban namar jong ki pop jong ngi siang si ngi pai download ban ngi wan ke jingle ha ka bomon kata ga dei ka ba shem shem ba e ha kamat ka jong U Blei so ngi na ga jing tap ti yo try ga ni ka po pi nga khodi ko worship tim pin wan shini shi kamat One glory. Haga jingya ilanti jonga. Wala de yupio I banga shakri U Trai kumne malaga por nga kerhu. Anray mentang ala ong ilong nganam kerhu. Ngan hikai jai. Kadai ke jingalam ke jom play, amen. Ban nga iya pi de download baro. Hagini gesngi nga shem bahai kini ke JINGPAIT download pi. Ngapai download namar banga jit ban pensiau bahai U Blei. Na daumla ban ya lai te la pile ke pensiau la pile ke bahale kendo ba ke JINGPAIT download. La U Trai kendo ke shem ke JINGPAIT download ke jimjong mengi ro ngia ban kendo. Habangi bodi ke senjam jong. Ngapai dono namar banga persyang ban pensiau bahaya Blei haki pa baro. Ko ban pi haba persyang ban pensiau bahaya Blei ke ai ka badawa hakmatam kadai ke kam jong ke jingle ba. Ke ai ka badawa hakmatam haban pensiau bahaya Blei ban le baba. Nganga pengkrek iko Khuboro nganam pengkrek keluar. Ngada syong ngada aipor ba ngada pengkrek baba. Kasya bangalai. Kuat ban ong yipe ka ni ka po. Shibun ki briu. Shibun ki mensem ba kodor. Ki bangal persyang ban ai ka por. Persyang ban ai ka babatam. Hanrai. Teng ki don hapneng jong ka JINGKYRKHU jong ka jingim ka por ka bagi kriap. Ka jinglong mensem. Nga shim de ka jan jiwa ka jingle baba ban penkup yaki. Ka don ka por. Habaki las ai kelaying. Bada ketu kujuk hingga jangan kesempan.
ngam tip kat nungkon pedeng jong pipi kendo kata hanrai walai do jinggerman ha pedeng jong ka jingpai DOHNUD U Trai ngile om kumbah gibriu hanrai ngile kumbah U Trai ledangan ya tho pi ka story kan jrong hanrai ngashu ai pi ka ni kenang ba pipi siang tho namar phag jing ya ilanti jong piro ka don ka por kaba kham ka jingpai DOHNUD ka kaba kham sir kai galong haba pile ba bha pisha kentai haba pile ba bha shipor pi yo iro nagitu ki ba pile ba bha hanrai tangadin ka tu kan di por ki keno hagir kom ki ba per wepo we ya hab yan ya ni kata kan hanrai ka ai ka bangi don kam kalong ken mau ke ni ka jingkai ka jingpai DOHNUD jongi ka dei ha how try how play ka jingpai DOHNUD ka jongi ka dei how play kan don bai ka nong ka ba kraw ya ka jing ka jongi ngilapan jauman hanrai pen ban nganong ye pi ka ni ka por ki ko ka jong try haba pai DOHNUD I how play don ka jinghikai ka ba kraw ngakot yung jingiseng barok away tongin jit ban pentray kami ka niga jikai try me pai DOHNUD na bantaga jing panim mi kiman sim kodor ngan sim kia try ban duai ngan sim kia try ban yatu yaki syapang ka jing panim ka jumi ngan namle sting try daga DOHNUD ka bapai try ngan duai ka ka jumi Atrai lembah juga dengan DOHNUD try min penkia min pendon kam balong ke jingku ke bakra kiko ke jong blai kan ke po tungin yin lang haga jing don ka ka jong try hallelujah Bush kendong ikan jingpai DOHNUD kabamia dai katkum gomon ke joblai kana mai mentoi pi dalai leru em Bush kendong nai perkali ka kenjeru kwa manong pi ka ni po aga jingpai DOHNUD ke jong ikan dai katkum gomon peno ya ka jing siau shikamon ke jong kwah kenang baka DOHNUD jong ikan amle iga bersih kat kali ke JINGKYRKHU ke bangelio ni don ke dau ke bakrau ban ai no yo blai oh hallelujah bagi angel wa bagu cinta rokiwa bagu melong blaken bagus sijina sabun reu kewa bagus yau sepisi bagus belong belakang bagus sijina kerteng bahalotan kerteng oh yin wai why no DOHNUD akmang ke job lay oi nginong biang kerteng bahalotam kerteng bahalotam kerteng kerteng jong mi halor balon iken bagi
U Blei berkon, in Trai, sepanjang U Blei berkon, Blei berlembor baru, belama sampai di kejimong, belama senang badan berbah, ia kejimong, kejimpai donor joli, in Trai yang bagian, in Trai berkon, in Trai lang agar kepon, oh U Blei penyong, in a pure heart, yang donor keberkon. Donor keberkon, agak cinta jangan agak jopi. Oh, donor jori kalau Blei kalau spill, abang ini penuh sangat ke jangan Blei. Oh, bagus sih dia. Haleluya. Pitim, agak JINGSHAKRI, Blei kot yang ini. Kalau bangin kam konsentrate haga jinghikai. Pio ingam ju mentah hagi lagi ingam ju kam khot sekamat banduai. Ngati pipi don kami ke jing duai. Harai ngale ya kata tang haga jinghilam ke jong sim ko jong Blei. Harai ke ega badon kam kalong yanga bad ya piki kon ke jong Blei. Ya ka bangin ngam jeliu syah ka ba syah skor ya ka keting ke jong Trai kata kalong ka badon kam hadu atata. Concentrate, belajar. Ban Lada ka jing duai ka jongi, habang akot ya piban wan sih mat ngakwa. Kibriu hakin gidi tang kita kiba pediang de shisha ya ka ketin. Kiba ka ketin kalau yo jaka syaka bacelu jong ka donut. Hang takai ka jing duai ka bangat duai na ka banta jopi kalau efektif. Namar habai ya kali ka tisyo la pensyong ka hablei badak ka ketin ka jong Blei haka jing duai ka bangat duai na ka banta jopi kanam don kanam long ka wero ka balong le noi. Pin pediang ya ka bor. Pin pediang ya jing pensle. Na dau pik haba pik wan lo pin stasio to ni sha pikam wan ban pensyong nom rem ya ka ka tisyo jopi hableu. Hanrei hablei badak ka ketin. Ya katakan, ya kabangai kon kabala balikai. Ayo ke JINGSHAKRI kis, hakaleng. Nadau, kaktin ke jong Blei kalau badon kamu Blei pensyai keren yang gini kiski. Ya kaktin kain kon, nadon ki palang jongau don kambas ngam. Ya kaktin kain kon. Kaya baru kabangin le klaim ke jingai nyelma ban persiau payo Blei. Bagai jingai ke jian ke persiau ke keting ke jong Trai. Ki kon ke jong Blei ke ni kapor. Ngakwa ye pi. Ati pi don na pren jong pi kwa ban yo jing duai. Nganam palle ye katangan ya hikai malagapor. Bala galong ka bala pilaban kolinga pilaban folinga ngani selok ipi nega keting ke jong Trai. Haka jingai dai ban ke jing trang ke jing angnut ke jong pi. La ka dai nga ban wasing jong pi ro ngale ya kata. Tang ba ka badon kame kalong ba pi dai ban pediang ya ka keting ke jong Trai. Haleluya. Kon ke jong Trai ka nongon de pleng jong pi siau tu. Ka JINGSHAKRI ka JINGPAIT jong isi ka JINGSHAKRI. Lada ka dei hakan di ka rukong. Baga main ka dono jong ka jimul khak baro ka fokus bet hakan di ka ketin ka jong hakan jing ong ka jong. Anam pi anam don ka wero ka por ka balong le no ai. Kan dei bet ka JINGKYRKHU ka bakrao ye ka jim ka jong pi. Ki kon ke jong Trai ka di ka por. U Blei pen kia ke JINGPAIT DOHNUD ke jong pi ngan duai. Ban ngatip unwan ban pen kia ye ke JINGPAIT DOHNUD. Kata ke DOHNUD ka ba pitrang na ka benta ka mon ke jong U Blei. Kap ni baro ki mak ke jong pi. Tongan pen mi ke sol jong ka jing duai ka di ka por. Sisen duai tangi ni duai Trai dap le ke siong wo ka bakrao ma bi ke Trai bo sin ni pai donot ab le jong dai ha ka mon ka jong hen re ni pai donot i ge jong ka partai Trai ab le ja ki shuk ta ye ka por bab le ja ki tono ye ka por ka jong ni
a day but me. But try to put Jingai ni oblay jangan ada jual. Ma bengi bengi pai donon ko try. Lega bentagi ege jingkwa. Kwa brai jangan ni kaperte. Blay jangan ni jenit mili kaya ni. Bahkan jingpai donon ke day how blay. Katkum ramon ko jome ko pa. Good kuma ko try. Good kuma ko blay jangan long blay ke tiga ke ten ko koi ke bakang ke jome try. Kerkoi lagi beri jome ko try yo I. Iwe pa we na play jome ko try. Ia rap lagi ko try ke jingjai nanti ke jome. Try bagi chef ko jingpai donon. Lega bentang ko try bersiap bahaya me. Lega bentang balik ke bawah. Ban ko try sugi pai donon hame. Bakal long ko jingkia nama ki jon ki jingkular ke jome. Lega min som smai min sna min bentang min long hajen ni kita ki pai donon. Bak dia kita ki selfie ke mesin min penim ko try. Ablay jangan min irap ko try lepas jangan ke por ke bagodor. Try ke ni tin ko try ke terus ke betul ko dono jome. Oh hallelujah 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 try. JISU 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 JISU. Oh hallelujah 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 try. JISU JISU JISU. Amen. Hallelujah hallelujah try. JISU. Dan syuk ku mamiko try. Ubadang iai keren yang ini. Adok jong ini keski ubadang senang ini. Ubadang penil nanti ini. Bangin yo. Ya ke jing job ha ke jing iai nanti jong ini. Papa i jang agar kuli ki beri ku jong ini. Bas kem ki ke try. Belai jong ha. Kita ki beri ku bakal dora kemak jong ini. Anam long le na eki we na play joki ngangai scam on pen khai ke baba daga jing tram ka don joki ki habani shem shibun ki jinge ke jingpai don haba ki bersang balai ke baba ko try rameki baga jing sio kana mialam lenti baklai ki naga ba yai haga jing shisha ke joki hanrai kin Iaineh haga jing shisha ke joki hagi por jong ke jingpai donut soitan wan ban yele ban pen baklal ti ban kata ke jing snyo hagi emotion hanai try rap ilgi ko ke jome lamba jong ke jingkai kin mau bat kin Iaineh ban me hagi ke teng jong JISU duai amen amen ina ke jing tap ke di jam chit ba hallelujah hallelujah blengkerku Kau kena kepon min rai, kau kena jing rai pan ai ngoi U Blei. Hallelujah. Haba atrai. Tingkang jong menga berkat kanu ngada. Daging lengo bakar. Ngadi kiku. Nas ngeo jing riu berkat. Kelen sao dong. Roya
Chap tu ba chap tu